Say Metiap ki Pulit na Wahduid ka Dobasipara Tura ya ka bala suba ba kala ur bat hap hakati ka wa ka step arpun ritrik Risaw. Ya ka met kini ka Longkmie lakit Tura Civil Hospital banne ek post mortem eksamin. Kini ka Longkmie kadang shongthait na ka kam sorkar dang shisnem mynta la ong ka Khubor na Tura. Hakini ki khyndiat por kalapin idak bakadon ka jingshitom ha ka bor pyrkhat bat bor jabieng. Hakini ka sngi kalapan jingbam na uwei ubri ubalalit hit jingbam ya ka. Endawan pyrkhat baka jingbam kini ka Longkmie kam don syu kata ka jaka. Hadin kat tukat ni por lalap penpan ya kemet jongka ha kata ka Wahduid. Na kemet jongka lalap di jabieng ka beg pisa mobile phone bat uding do. La antat baka ni ka Longkmie kala ur bat hap hakini ka wa. Kekerteng jong kini ka Longkmie balangam jelop ka long Phabina Ch Momin ha pedeng kerta nrupau hadu nrupau snem kabla shongthait na ka kam mitron house snem balala. Lapin itu ikini ka Metiap da ka para-kynsi jongka Seba T Sangma. Kani ka Longkmie kala day banwan cha shilong ha ka arpunyo tarik Risaw henry ka jingyap kalawan khot no eka sngi shwa banwan cha shilong. Kani ka Longkmie ka day ka kurim jong ba Casper yang rai bam kwai hadwaru blay.